Tengah songo iblay bala pala beng yang kabangan pelak video shisha ka video kani kabanga pelak kam day na kabanta ka message ka day na kabanta ki t-shirt ka ba nga persang ban pelak da ki ba tho itu ki bible quote ka bala shim na ka ktin ko jong iblay te kajing pelak jangai kani ki t-shirt kalong ba ngai I bha mo bagi kun ko jong blay bali bagi jing tim kawan ha ji ko jong ki na bali bagi jing ngai I wat ha ki skuti ki print mo ki shani gitu ki share ye gitu ki symbol jong gitu ki monster te ki skeleton ki belong ki dead spirit te ki jan ke baki ki pong ki long ki jing jan ki ba bigi ki long ki jing ki jan ki ba de ki words ki ba dan bun ki jing tim ha ka tu ki kintin ki mut ki kun jublay ki mut badi ka fashion kam day ka fashion handai ka diga jingtem ba ka diga jingriam digi kun ki jong ublay te nga daga ni ka jing persang ka jong ka barit kalong ba apen mi igini ki t-shirt ya ke ba tho ya ki bible quote apo ka t-shirt bat ka day ka t-shirt ru ya ba ngina ka ni ka ministry ngala de ban duai bat kalong ru shibantai ka ban support e kam ko jong ublay na ka benta ka missionary na ka benta ka ki kam yalap bat ki we te bat ka long ru shibenta kum ga jing yada yi kun samla kum ju gi kun ki ti ju pi ki barit ki behe ne wat ki bala lasan ke larang ba ne kin thai ki shenrang te gi dan ki t-shirt pin sai I dan gi katu kat ningut ki khana samla ki ba wat ki long kumi ki ba phong ki t-shirt pin I hadin undang la depan karni kani te ngamut ban pelai gani t-shirt telah dan mono na pleng jong pi kwa ban shim ban thiet gani ke t-shirt te phila ban calling ba jong to number ka bangat sabu ate po screen te bat kani ke t-shirt ni yo pe ne kani ka jaka hi nani po ka ministry na po hapo mat ran bat ka jaka ka don hajrong jong ka dining restaurant bat sibenta ban pentip kalong ba ngarakarpat ba kumbanga ong sakmat bangadai marway bapit ya kani ka ministry te ka shunjing yang ka bangan respond na ne ka bangan penduai ding ba ka phone na mar ka longru sibenta ba kat ba katu kat ni por kat bangan penduai ding ba ka phone ngai I kat bangarang dang duai how min sim dang duai ba de yak sai the network shul adiput no te la pelong kam kai yo blay te la da ph sha yo blay te na ya wat re yo blay ne na ya wat re ki shakri jong blay tang na phone kata kam dei ka akor ka ba bha la da ph sha yo blay kumba show doctor mo phi persang ye ka banle daladi shiki hospital wat shado da ong shabelor sha Delhi wat shanuru na ka bentaban kya ka bakan jado nga ibun ki shakri jong blay shimit kilet hare ya ki shakri jong blay pat ngai I kumba ki kun ki jong blay ngai I kumba ki shupenan kam ki shu quality tang na phone tip ngam tip ba yo baki benut ban ai ka kam jong blay ne benut ban ai ki shakri jong blay ki bla dedicate ya ka life ko jong ki na ka benta ban duai ban ya sai na ka benta ka yeng ka sem ko jong pi nam ta ki kun ki ti jong pi pat na ka benta ka kam ko jong pi te dan bun ki ba nga basarong te sometime nga oi ki try ban phong ko juti ka banga phong pi pen sa ngo thu bakat nu ko long ka ba te nga sukar part ka we habang ai number hapo ka screen kam dei re ka pa banga nga ai ba pi pen shia call kai ne pen shia kran kai ne ba pen shia wat yo blay tang na phone te kam dei ka kor ka ba bha te la da pi kwa shisha ban buat saya ke jing pelai kuasa ke jing selok let rung sya yung jong blay na maru blay klem sim la kular ha ka phone baju ba bi jing duai ke jong pi hoi sometime la dai balong urgent palat te ka dai hi henry pi sengo tho ila di baka urgent ne kam urgent te ka dai ta ka dang ko ban ong e pi nai penan nai sim ka bure ki bri ke jong blay na maraba pile kum ta kam judan jing man roy ne kam judan jing pelai tapi kwa sya bandan jing pelai let chika yeng jong let chaka jaka ka baki briu ki jong blay ki dan om tang hanga ni henry shiki tu ki jaka ka ba ublay ubo apa ka donu ki jing pi ban let ban yo ka jing selok namar pikwa ban ya selok don ko por ba ngi ki briu ki jong blay ngi don lang bat ki we ki badeng ya kren na long ko mathat e yeng sem ko jong pi
te lada pi kwa bakalong personal one bani wa bani slok badi wa urban penduai badi wa urban pen gantang lembak kijai beki umpniang gi jong pi ke ba pi pen wanra amen te sashi benta kalong banga kwa ba pi pen naga benta ki kun ki jong pi naga benta ka yang kasem jong pi ki dan kini ki t-shirt kembanga ngaong kabanga pelai bat ngambu hiru kador kaba ngambu hiru kador ki kaba jam kalong ba ban support ini ke ministry kum ka ba hapo sanspa tingka hapo bat kalong bangi lapan kantang ko mangala ong syakmat bat kanong ru ka jingger ku yiki kun ki ti jong pi te tangkat ni ko blai shibun to blai ka jing super ku pi bat tulong ru ka jingger ku kam tam shikitu ki bang patip ba uji syukur long try amen.